Teplok hakani ka video ngan batai fi ya ka we ka babaro ngayo i baki doni ki ba suthu bakla long kim suthu re kane kumnu tangka left ka right ru kim suthu re tenga kane haban batai fi namar tangka left ka right ru kim suthu dengan ong kumnu mo te ngan hakani ka video ngan batai ba ya fi ka left ka right hakani ngan login ya kane ka we ka id antoni fi te da pilek na kane ban pe ki downline jong pi ban pe left and right chwa ba pin register pe le na ka tu ka knam nang ta pi ha kane ba tho hang ne ka my network press hang tu te nang ta pin yo i ka ne ba tho matching 3 press hang tu nang ta ka pin ikum ne pe ma fi kane ka di ka id ban kong jong fi shmudur te kane ka dei ka pi hap deng kane kanu ka left kanu ka right kani badon nang ni kadi ka left kani badon nang ni kadi ka right. Very simple kamden kamera hang tu bapin page sin ba pila yo i badon ladon id hapding ka way kamut kani ka banang ni kadi ka left namar page na kakti jong fi page na kakti ka left jong fi page nang ni kadi ka right name ka left no ka left ka right left right te pidang don you ban pidang long dang bun ki bomla ban suthu ya kan ni kanu ka left ka right te haba kan ni ka left haba kan ni ka di ka left jong fi te lada pi press hang ni kan ni ro idei badai na left te haba kan ni ka right kan ni ro ka dei pe kan ni ro ka dei ka right lada pim suthu kumta lada pim suthu da pi press pe ngapli ya kan ni menta te kamut ngapli ya kan ni ka bahap ding tungana ngan pli ya kan ni ka bahap ding kan play kan ni ka bahap ring kan ni badon pen art likini jaka kamun kan ni kan long left kan ni ka right to lada phim suthu ya katu phim suthu su yakini ki basat try so phim suthu yakini basapo kinu ki left kinu ki right te haba phim suthu kan ni ka left kan ni ka right left right jong kan ni ka id jong kan ni bahap ring te win press hakan ni ka bana left hakan ni ka kriya su press na kan ni ka kriya kum tu press hang tu video i pe kani ka de ka left ka wan nang tu na ka left te hang ni pade pe kani ka ju ka id ka don biang left right hi namar hang ni ka left la de pendam ya ka left hang ni la de you ya ka left hang ni la de pendam kani ka right jong kan ni pat ka da id kampat you de te haman la ka id ka don ba ka left right te page mentangan press beng ya kani barok ki dei hakate ka id banengkong te ki dei barok kini ki dei left pisusu ya kata ya kate ka id jong pi banengkong ya kini barok ki dei na left kat bada pi press hakani ka id pada sumudur mentanga press hakani ka id hakate ka id ke banengkong jong fi kani na sumudur kate ka jong fi hakate ka banengkong te kani ka dei ka left okay ni ka dei ka left okay te kani ru ka dei ka left hakate ka id banengkong suina ka don na ka left side kat ba sumudur menta pi ko aban page hapo jong kani te pide ban sutu da nga pi press akaru ka kriya hapo page region hang ni don way kadi ka left nak menta ka id ban kong jong fi tangba kani ka id kaju kani ka id ka don ya ka left ka don ya ka right nang ni tangba kini baro pelum la dai right jong kate ka ban jong te skitu don bala ekran mo sorry hindet te pisu tu menta ba haban la ka id ba pi login ka don ka left ka don ka right okay te la do pi ken kelum ya kate ka bana jong baro kini ki bala ki de ki left right ro hang ni kani ka de ka right kani jong ka right tang jong kani henry baro kalong kelum ka de left jong kate bana jong pisu tu ya kata te pila su tu sumudur kani ka de id jong fi tarai la de pim su tu page beng ya kani ka video na do basang ba pin su tu ka i ka left right te mentala pi tap bru mentala pi ko aban tap na kani hapo kani ka id menta sumud hapo kani te danga ong tap menta pi ong tap hapo kani hakapo kani ka id hapo kani ka id hang ni sponsor id left kamut kan ban hang ni danga ong tap right kani kan ban hang hapo kani ka id kan ban hang tu okay la sung tu danga ong tap kawe ka dalam lain hapok kan sumudur nga ong tap left dan pi tap left ide bersusu bakawan hak tu left nga ong tap right ka right jo hapok jong kani ka id right jong kani ka id ka kani kadi ka right kani ka right jong ka kani ka left kani ka right te hapok kani dadang ong tap right kamut kan wan hang ni pade kanom ban re nang ni shani okay kanom la re ban kum tu
dapi sutu kanam la ban nang ni chan ni kanam la hang hakani ga jaka tang dakan ni ga bala ban sponsor kamu tang dakan ni ka ID ngila ban tep tang dakan kami kan ni ka ID la ban tep hang tu tapi ong ban tep right kan ban tang nang tu dapi hapok kan ni ka ID dapi tep right kan ban tang chani sapok na kan ni kan side left ru kan ban tu left hang tu left chani sapok kum tu na din nak extreme left ki ong dakin padeng ka bak left du ka ba left du mo ti ka ba na kan ni padeng pade pila ban pendap tang leng ba jong kan ni ka ID hang ni ru kan ni ka right pendap tang leng ba jong kan ni ka ID pia ban tep pin ka bakan poi hang tu tarai pila snu tu dapim su tu pej beng kan ni ka video te kumnu ban pengclear ya ka video kumnu ban pengclear ya ka video ban snu tu ban pengclear video YouTube pengan pen yang evi hang ni lada kam clear ka video jong fi kum bangal api ni lada kam clear ba YouTube एक ऐसा अनोखा प्लेटफॉर्म है जो मोनेटाइज क्रिएटर्स के साथ अपना lek na kan ni ka yu hang ni video ide lek kan ni ka yu hang ni kan ni ka balong setting hang tu press ka tu ka setting nang ta kan ni badi advertise kam yura Menu share करता है। advertise so page haka tu ka link ya haka ni kan ni ka balong ka setting hang tu press hang tu setting tenang ta ai hang tu higher quality page menta ka dei news pa per pixel te ka clear mo te pi kwa ban clear su lay advance anda pilih advance kamu choose sakini ki bar kham sajrong katu kham clear su katu kham clear ka ba clear lu nani ka de ka ni hang ni tang news pa arpeu ka ni ka pixel jong ka ni ka video don ki ba 6000 sajrong ro ki video te pila ban press ban kham clear ban speed ro da pi kwa ban page ka video jonga page hakani lek beng nang tu na ka ju lek kan ni ba tho hang ni ka playback speed lek hang ni sa ai kan ni ka ba you kan ni ka 1.5 bahkan kham speed kan dia ka video jonga namar nga keren suki kanang ba ki be ro ki ba kwa suki ki ni suki ki ba kwa ban state ro ki ba kwa ban state dia kan ni ka 1.5 di kwa ban suki ai sa kan ni bahkan suki su te tangkum tu hi kublai sibon dapi la sungthu ya katu ka left and right te pila la ban sungthu kum nu ban tep briuro amar bun ngalai iba bakla don ki leader ba bakla bangam expect bakin bakla ro te ki bakla ngam ban si haban sina kan video